Hallelujah. Hallelujah. Ai khop le e pi sai chi sen pat hai ka teng unang panim di Jesus Christ. Hai ga ni ga sngi ni phai na ga ten jong play. Na ka kitab u Jeremiah kalanong ga ar phulai ka de khot ka ba khat sao. Ik ten gi ba ong kum ni. Te kinong ye tholopa ka Jerusalem ro ngalayo I ya ka ba shirkai ki klim bat ki yan ha ka jing lamler bat ki pen khlan ye ki ti ki nong les new komta bom dan shu uba phai no nala ka jing bomman ki baro ke lawan long hanga kum ka Sodom bat ki basyong haka kum ka Gomora kani kalong ka tin ka jong blay balay tulpa daw Jeremiah ka kubor ka kerteng jong ka kubor ya ka bangalabu ban ye kren na ka por kalong ki jingle ki ba khanglat ba ki breu kin kala ka bamut ki jingle ki ba khanglat ba ki breu kin kala ka bamut ublay na do bas dang ka jing hapno ubreu na ka pop ukwae ba ubreu un paino shau ha ka jing kala ka bamut kani kalong ka jing it ba jong ublay ban pediang pat ya ubreu habau lakala ka bamut ubreu umla ban poi sa ka jing kala ka bamut lamda ula yo ya ka jing penkendu ka ba shisha na do ka donut da ka bor man sim ba ko kinoi thulupa kinong yalap ki pastor ki yai penbana ki yai khot ki breu sa ka jing kala ka bamut namar day tang katahi kalunti kabau breu un yo ya ka jing penim da ka jinget how Jesus Christ ka tin ublay ka ong ha ka gospel jong Lucas lanong ka banang kong ka tikot ka banyo punyo ban ai ka jing tip ya ka jing penim ha ki breu jong u ha ka ba map ya ki pop u Jeremiah nong thulpa ba kraw jong ublay ulio I ya ka nega pateng ben riu jong kisngi ke bakhadu bana ki noy thulpa ka Jerusalem on yo I ya ka bashirkai kala ban long ru ya ki noyalap ki pastor jong ka balang Kristan bakin le ki bashirkai ha ka nega jog ka pateng ben riu ka babomman don lai chat ki jingle ki ba u Jeremiah ula yo I ba kine ki khanglat ya ki breu ban kala ka bamut ka kitab u Jeremiah ar phulai lenong ka khot ka bakhat saw ya ka bangela pule ka ya thu sayangi ba ki te ki lightly ki pop ba de ki ne ken ki ba khanglat ya ki breu ban kala kabamut hakinong ithulpa ka Jerusalem ngalayo I ka beshirkai ki klim bat ki yad hakijing lamler bat ki pen khlan ye ki ti ginong le sniu komta ba om dansu ba phai no nala ka jing bomman ki baro ki lawan long hanga kum ka Sodom bat ki basyong haka kum ga Gomora nakanega khot layo I ya kita ki lai jat ki pop ba shirkai ban khanglat ki breu ban kala kabamut kamat ka banang kong ka jing klim lata ki noy thulpa ki la le ya kanega pop ken ya lapat kumno ya ki pailang jong utrai lata kim klim dalade nrai ki ai man sim ki penslur ki ekmento ho ban yes ngau ha bat ki to ki banut
ban klim im pet haba syai gusngi ubnai klem le ranshu daga ba ai yakinia ke bayap ban penksan yalade bat yaki jingle bom sudnyo haka balang ro layo I yakane to bleun bisharhi nama lada penken mau para breu lada penken mau para breu ro kin ong tela ki bas ngau hok than ki kren kumta ki breu jong ble ki jinjar haki negisngi haki balang habaki way ki hikai yak lenti ka badai ki syak kren ben penban bat ki led wat jinge rapat sha ki way ki breu ki bashu serpai pnyang jingle do ki penskem ye ki breu haga pop habaki yong i dwai ye ki bakalaga bamut kim hikai pat komno kin kalaga bamut ki shudwai ki shutap ya kata ka pop kaba kita ki ba im haga pop ki yai im kamat kabaar ki yat haka jing lamler amla mudur bakinang itulpa ke Jerusalem kin kren lamler kin tok kin syukur haka kam ka badan buram bat ka bakentang baki bat bala penko bor bat bala khot daublei haka balang kristan menta ki don ki briu ke ban not ban kren lamler ya ka ba day ki ong ka bomday bat ya ka bomday ki not ban ong ka baday kata ka day ka jing lamler ka ba kraw u jisu ong uk pa jong piu de satan naba ka jing sisa kam don hau ukren ya ka lamler ya ki la ki jong nabaw long u balamler bat uk pa jong ki balamler ka gospel yon is pralanong katakar ka basaw po saw ka yutu ya kata kinong itulpa ki balakot mauhi udan bor ban ratno nakakam yatulpa nabaw breu umla ban le ya ki balas le jong ublay umrit ban bishar kat yaw Lucifer ula len shop yaw nalor bat ula kelas soitan kito ki breu ki banod ban penskem ya ki ba klim ba aurea ban lamler kin hap haga jing penrem batrim bat kabashirkai kamat kabalai bat kabakadu kipen klan ki kti ginong les new kalong kabas ngau trim ban perkat baki nong yatulpa ka Jerusalem kin ay bor kin ay but ban yakmen ban ya risa habayat naglenti Sodom bat kalenti Gomora ki pailang ki bala de ban perkat ya ki jingle ba de ban kala ka bamut Henry kilas ngau sngan no penban bala ay men sim ya ki ban ong to kam lei to ublay badap da ka jingis nay un map Henry kim perkat jeliu bau blay long batutsen bat ba bitar sela rit wat ya ki angel ban shop shabar ban shop shapo nyamra ka dujok ding hakas ngi bishar ka bakadu kineken ki jingle ki bakanglat baki breu kin kala kabamut prabanged bat ki lok kristan baro to pe ki rukom yad rukom yeng pet ki pailang ko ki temen besan ki rang babalang ki pastor ki no yalap ki ba ya laka jong kamon om kat kum gak tinu blay ngadwai jur babaro ngin perkat sani kumno ublayun sngaw habangi kren ben habangi nyaw ben yakak tin jong ublay bayo ilut am dan balaban buri nagi kmat jong
Uyo i ke ke bengi kren ke bengi le. Uyo i ngi pensisa ya ke bas diu ne ya ke babha. Na ke jing sngau marway. Henry day ban yat kat kum kaktin jong ublehi. Lada don kanu ke kanhun. Kaban rai tam ya kaktin ublei. Ka jing bishar kan lo halot jongki nabagaktin ke jong blay gong bit ban pentam bit ban penduna kata kalong ke khubor now blay to blay unkar khuye piwe baro ke bios ngau ya ke khubor hagane ke sngi nak benta ke buram ke jong ublay bat kaktin ba im jongu amen bat amen.